236. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingïeit jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist bad ka jingïeit jong U Blei lem bad ka jingsyllok jong U Mynsiem Bakhuid kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, katba ngi dang jan, katba ngi dang poi hajan jong ka taïew bakhuid jong ngi, ka jingshim bynta jong ngi ïa ka jingshah shitom jong U Jisu, ka jingïap jong U Jisu. Ka Balang ka nang khot, ka nang wer ïa nga ïa phi ba ngin wan kham jan sha u. Khamtam eh ba ngin ïa pynkhreh shuh shuh ïa lade da ka jingkylla kaba mut ka jong ngi, da kaba ngi ïehnoh ïa ka jingim basniew ka jong ngi. Kumba mynta ka sngi lyngba ka jingpule, ka Balang ka khot ka wer ïa nga ïa phi ba ma nga ma phi ngi donkam ka jingpynkhiah na u. Dei namar kata ka daw man ka sngi ngi dei ban wan phai sha u da kata ka jingrah kut ka jong ngi ban pynbeit noh ïa la ka jong ka jingim, ban ïehnoh ïa ka jingim barim jong ngi, ban ïehnoh ïa kita ki jingawria jong ka jingim briew jong ngi. Dei namar kata ka daw ha kane ka step, haba ngi wan ban tyrwa ïa kane ka Mass kaba khuid, to kein ngin kylli ïa lade marwei marwei. Hato ma nga marwei nga la leh shitom ne em ban ïeh ïa kine ki jingsniew kiba nga don ha ka jingim, ban ïeh ïa kine ki jingawria kiba nga la shah teh mraw kat kine ki sngi kiba la dep? Jar jar ha ka dohnud ka jong phi, puson ban khmih ïa la ka jong ka jingim. Bun sien ngim shym la lah ban wan phai sha u, ngim shym la lah ban shim ïa kane ka rai ban wan phai sha u. Dei namar kata ka daw ha kane ka sngi, kyrpang eh ha kane ka khyllipmat, haba ngi wan ban tyrwa ïa kane ka Mass kaba khuid, haba ngi wan ban tyrwa ïa kine ki jingduwai ka jong ngi ha khmat ka duwan ka dopat ka jong U Blei, to kein ngin pynmap na u na ka bynta ki pop ki sang kiba ngi la leh ha ki sngi kiba la dep. Ngin pynmap na U Trai na ka bynta kine baroh da kaba ngi shim bynta ha ka jingduwai ba ka Balang ka la ai ha nga bad ha phi. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ïa phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, ba dei san katei suti, ïa ki angel ba ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ha kane ka Mass kaba khuid ngi duwai kyrpang eh na ka bynta i Bah Phylla Lyngkhoi, i ba rakhe ïa ka sngi kha ka jong i kaba mynta, i dap 15 snem ha kane ka sngi. Ngi ainguh ïa U Blei Trai Kynrad na ka bynta ka jingim kaba u la ai ha i, na ka bynta ka jingngeit kaba u la ai ha i ruh kumjuh. Ngi duwai ba i Bah Phylla i nang ïoh ïa ka jingkoit ka jingkhiah ha ka liang ka met bad ka mynsiem. Ngi duwai ba U Blei Trai Kynrad u nang don ryngkat bad i, u nang ai ïa i kat kaba i donkam ha ka jingim ka jong i. Khamtam eh ngi duwai ba i nang heh nang san ha ka jingtip briew ha ka jingtip Blei, ha ka jingnang ka jingstad jong ka jingim Khristan bad ka jingim briew. Ngi duwai ruh na ka bynta ki bahaïing hasem jong i baroh khoit ba ma ki ruh kin ïoh ki jingeh ki jingkyrkhu lyngba ka jingim jong i Bah Phylla. Ngi duwai ruh na ka bynta ka ri jong i baroh khoit, khamtam eh na ka bynta ki paid nongshong shnong jong ka ri India jong i, kyrpang eh na ka bynta ka jylla Meghalaya jong i, katba ngi dang pynkhreh na ka bynta ka election, ba ki paid jong kane ka ri jong i ki lah ban jied ïa ki nongmihkhmat kiba lah ban trei na ka bynta ka bha ka miat, na ka bynta ka kiwi rat jong ka ri Khasi jong i. To ai ba ki kam ba don burom jong ka jingriewblei bakhuid kin pynlong ïa ki dohnud jong ki riewngeit jong me ko Trai, ba kin lah ban pdiang ïa ka jingmaïa Paskha da ka mynsiem kaba bit dor, ba kin pynbna ïa ka khubor jong ka jingpynim jong me. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad ba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Amen. Ka jingpule na kitab u Esekiel nongïathuhlypa, ka lynnong ba 47, 1 haduh 9 bad 12. Ha kito ki sngi, u angel u la ïalam biang ïa nga sha ka jaka, sha ka jingkhang jong ka templ. Bad ha khmih, ka um ka la kyrsoi na khrum ka tyngkong jong ka templ shaphang mihngi. Namar ka templ ka phai sha mihngi, bad ka um ka la tuid arsut na khrum kaba sha kamon jong ka tyngkong jong ka templ, shaphang shathie na ka duwan. Te u la rah ïa nga shabar lyngba ka khyrdop ba shatei, bad u la ïalam ïa nga sawdong ha ka bynta kaba shabar shaduh ka khyrdop kaba kham shabar, kaba phai sha mihngi, bad ka um ka la tuid ha ka liang kaba sha kamon. Da kaba leit shaphang mihngi, bad u ding thew ha ka kti jong u. Uta u briew u la thew 1000 pruh. Bad nangta u la ïalam ïa nga ban klan ïa ka um. Ka um ka la kot tang kat ha ryndang kjat. Nangta u la thew sa 1000 pruh, bad u la ïalam ïa nga ban klan ïa ka um. Bad ka um ka la kiew haduh khohsiew. U la thew biang sa 1000 pruh, ka um ka la poi haduh syngkai. U la thew shuh sa 1000 pruh, bad ka la long ka wah kaba ngam lah shuh ban klan, namar ka um ka la kiew. Ka la jylliew kat ban long ban jngi. Ka wah haba ym lah shuh ban shu klan. Bad u la ong ha nga, ko khun u briew, phi la ïohi ïa kane? Nangta u la ïalam biang ïa nga sha rud wah. Katba nga dang leit phai, nga la ïohi ba don shibun bah ki ding ha baroh arliang ka rud wah. Te u la ong ha nga, kane ka wah ka tuid sha ka thaiñ mihngi, bad nangta arsut sha ka Araba. Bad haba ka tuid sha ka um kaba lehen jong ka duriaw, kata ka um kan kylla khuid. Bad kat shaba ka wah ka tuid, man la u jingthaw ba im uba boi ha ka un im. Bad kin don shibun bah ki dohkha, naba kane ka um ka tuid shata. Bad ba ki um ka duriaw kin kylla khuid. Kumta baroh kin im kat shaba ka wah ka tuid. Bad ha ki rud wah, ha baroh arliang jong ka wah, ki jait dieng bun rukom kin mih ban pynbiang jingbam. Ki sla jong ki kin ym tlor lymne kin pep ban sei ki soh. Hynrei kin sei ki soh thymmai man la u bnai. Namar la ai um ïa ki da ka wah kaba tuid na ka jaka kyntang. Ki soh jong ki kin long ki jingbam, bad ki sla jong ki kin long ki dawai. Ka ktien U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Salm 46, nambar 729. 729. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu, ïeng joy ban sngap ka gospel jong u. To thaw ha nga ka dohnud bakhuid, A Blei. To ai biang ha nga ïa ka jingkmen ka jingim jong me. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu, ïeng joy ban sngap ka gospel jong u. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka gospel bakhuid katkum u Ïoannis. Ka burom ha me ko Trai. La don ka jingkhawai niam ki Jiw, bad u Jisu u la leit kiew sha Jerusalem. Te la don ha Jerusalem, hajan ka phalor langbrot kawei ka pung, ïa kaba la khot Bethzatha ha ka ktien Hebru, kaba don san tylli ki tyngkong. Ha kine ki tyngkong la thiah bun bah kiba pang, kiba matlah, ki dkoh, bad kiba ïap shiliang. La don hangta uwei u briew uba pang la 38 snem. Haba u Jisu u la ïohi ïa u, bad u la tip ba u thiah hangta la slem bah, U la ong ha u, Phi kwah ban koit? Uta uba pang u la jubab, Ko Rangbah, ngam don mano mano uban pynngam ïa nga ha ka pung haba ka khih ka um. Katba nga dang pyrshang hiar ma nga, uwei pat u la poi shuwa. U Jisu u la ong ha u, Ïeng joit, shim rah ïa ka jingthiah bad to ïaid. Mar kumta hi la pynkoit ïa uta u briew, bad u la rah ïa la ka jingthiah bad u la ïaid. Te ha kata ka sngi ka long ka Sabbath. Kumta ki Jiw ki la ong ha uta u briew uba shah pynkoit, Mynta ka dei ka Sabbath, bad kam long kaba bit ïa phi ba phin rah ïa la ka jingthiah. Hynrei u la jubab ïa ki, Uta uba pynkoit ïa nga u la ong ha nga, To rah ïa ka jingthiah jong phi bad to ïaid. Ki la kylli ïa u, Uei uta u briew uba ong ha phi, To rah ïa ka jingthiah jong phi bad to ïaid? Hynrei uta u briew uba la shah pynkoit um shym ithuh ba dei mano, namar u Jisu u la jah lyngngai naba la don u paidbah byllien uba ïeng hangta. Hadien u Jisu u la lap ïa u ha ka templ bad u la ong ha u, Ha khmih, phi la koit, wat leh pop shuh, ba kan ym ngat kaei kaei kaba kham sniew ha phi. Uta u briew u la leit bad u la ïathuh ha ki Jiw ba dei u Jisu uba la pynkoit ïa u. Na kane ka daw ki Jiw ki la sdang ban pyndik ïa u Jisu namar u la pynkoit ha ka Sabbath. Ka Gospel U Trai. Ka jingïaroh ïa me Khrist. Phi kwah ban koit? Phi kwah ban laitluid na ka pop jong phi? Phi kwah ban laitluid na ka jingteh mraw jong ka jingsniew jong kane ka pyrthei? Kane ka jingkylli kaba u Jisu u buh ha khmat jong nga bad jong phi iwei pa iwei mynta ka sngi. Haba ngi ïohsngew kum kane ka jingkylli, kaei ka jubab ka jong nga ka jong phi, ko hynmen ko para? Hato ka jubab ka jong nga ka jong phi ka long kum une u briew ha ka gospel kaba ngi ïohsngew mynta ka sngi? Haba u Jisu u kylli ïa kane ka jingkylli ïa une u briew, une u briew ba pang 38 snem, um shym ju bait hooid, hynrei u ong, ym don ba ïarap ïa nga, ym don ba rah ïa nga ban buh hapoh kata ka pung. Ïoh lehse ka jubab ka jong nga ka jong phi, ko hynmen ko para, ka long kum ka jubab jong une u briew. Ym don ba sumar ïa nga, ym don ba kyrshan ïa nga, ym don ba ïarap ïa nga. Ïoh lehse ka jubab ka jong nga ka jong phi ka long ha kane ka rukom. Hynrei mynta ka sngi nga kwah ban ong ïa phi, ka jubab ka jong nga ka jong phi kam dei ban long ha kane ka rukom, ym don ba ïarap ïa nga, ym don ba sumar ïa nga, ym don ba peit ba khmih ïa nga, ym don ba ïeit ïa nga. Kane kam dei ka jubab kaba nga kwah ban ong ha phi ba ngi dei ban ai ha U Trai lane haba don ba kylli ïa ngi kum kane ka jingkylli. Ngi donkam ban ong beit, hooid nga donkam ka jingkoit ka jingkhiah. Hooid nga donkam ka jinglaitluid na ki jingsniew ba nga don ha ka jingim ka jong nga. Hooid nga donkam ban laitluid na ki jingsniew jong kane ka pyrthei kiba teh mraw ïa nga. Kane ka dei ka jubab kaba ma nga ma phi ngi dei ban jubab. Bad ïoh lehse haba nga buh kane ka jingkylli ha khmat jong phi ne ha khmat jong ngi iwei pa iwei, ïoh lehse sa kawei pat ka jubab kaba ngi lah ban ai ka long ba ngam donkam. Namar ma nga ngam don ka jingpang ka jingshitom ha ka met. Nga ngam don ka jingpang ka jingshitom ha ka mynsiem ka jong nga. Nga, nga long u briew ba beit, nga long u briew ba bit ba biang na dong sha dong. Ngam don pop. Nga la laitluid lypa na ki pop. Ngam shah teh mraw ha ka jingsniew jong kane ka pyrthei. Ngam don ka jingawria ha ka jingim. Ïoh lehse kane kawei ka jubab kaba ngi ai. Hynrei ko hynmen ko para, haba ngi peit ïa la ka jong ka jingim ba marwei marwei jong ngi, haba ngi peit ïa ka jingim jong ngi kiba shong kiba sah ha kane ka juk kaba mynta ha kane ka ri Khasi jong ngi lane ha ka pyrthei hi baroh kawei, ngi donkam ka jingkoit ka jingkhiah ha ka liang ka met, bad kumjuh ruh ha ka liang ka mynsiem. Ngi donkam ki jinglaitluid na ki jingsniew bapher bapher kiba ngi don ha ka jingim jong ngi. Ngi donkam kata ka jinglaitluid kaba pura na ki jingsniew jong kane ka pyrthei. Ym don uwei u briew ne kawei ka briew ba lait na ka jingpang ka jingshitom. Lada ngi peit ha ka liang ka met ne ha ka liang ka mynsiem. Ym don uwei u briew ne kawei ka briew kaba lah ban ong ba nga laitluid na ki jingsniew jong kane ka pyrthei. Ym don uwei ruh, ym don kawei ruh ka briew. Hynrei baroh ngi donkam ka jingkoit ka jingkhiah, baroh ngi donkam ka jinglaitluid kaba pura. Hato ma nga ngam don ka jingpang ha ka met? Nga don ka jingpang ha ka met ka jong nga. Phi don ka jingpang ha ka met ka jong phi. Physically, baroh ngi don ka jingpang. Ïoh lehse kaba nga ngam lah ban ïohi, kaba ma phi phim lah ban ïohi. Hato ngim donkam ka jingkoit? Ngi donkam. Mano kein ba lah, ko hynmen ko para, ban ai ïa phi kane ka jingkoit ha ka liang ka met ka jong phi? Ka jingngeit jong ngi kaba lah ban wanrah jingkoit. Hooid, ka jingsumar ka jong nga ka jong phi ïa kata ka jingpang kaba ngi don ha ka met ka jong ngi ka long kaba donkam. Ryngkat ka jingshah sumar ka jong nga, ka jingleit sumar jong nga ha ki doktor ryngkat bad ki dawai, ka jingngeit ka jong nga ha kito ki dawai, ka jingngeit ka jong nga ha kito ki nongsumar, ha kito kiba peit ba khmih ïa nga, bad ka jingngeit ka jong nga ha U Blei kan pynkoit ïa nga na kito ki jingpang kiba nga don ha ka met. Ngam lah ban ong doktor marwei, ka dawai kaba nga dih ka la biang ïa nga, ka wanrah jingkoit. Lada ngi don kum kane ka jingsngew lane ka jingtip lem ïa lade, ko hynmen ko para, ka jingkoit ba pura kan ym lah ban wan ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Ka jingsumar ryngkat ki dawai ki dashin bad ka jingngeit ka jong nga ha U Blei khlem pep ka lah ban wanrah jingkoit jingkhiah ha ka mynsiem, ha ka jingpang jong ka met ka jong nga. Nangta pat haba ngi peit ha ka jingim briew jong ngi ne ha ka jingim mynsiem jong ngi mynta, hato ma nga ma phi ngim don ki jingsniew ha ka jingim? Hato ngim don ha ka jingshah teh mraw jong ki jingsniew jong kane ka pyrthei? Ngam kwah ban jer kyrteng, bad ngam donkam hi ruh ban jer kyrteng ïa kine ki jingsniew kiba ngi don ha ka jingim. Kine ki jingsniew kiba teh mraw ïa nga bad ïa phi. Hato ngim donkam? Haba ngi peit ïa ki imlang ka sahlang ka jong ngi, ka ri Khasi Khara jong ngi mynta, hato phi mut, hato phi ong ba ngim donkam seh? Ngi la shah teh mraw ha bun ki jingsniew jong kane ka pyrthei. Haba bun ki liang ngi shah teh mraw, hato ngim donkam seh ka jinglaitluid kaba pura? Hooid, ko hynmen ko para, ngi donkam ka jinglaitluid. Kane ka jingkylli kaba U Jisu u buh ha khmat jong phi iwei pa iwei, ha khmat jong ngi iwei pa iwei, phi kwah ne em ban laitluid? Phi kwah ne em ban ïoh jingkoit? Hooid, ngi dei ban jubab. Bad haba ngi ong hooid, kaba mut ngi dei ban don ka jingngeit, ngi dei ban don ka jingshaniah, ngi dei ban don kata ka jingaiti ïa lade ha U Jisu tylli tyllan. Ym don uba lah ban wanrah jingkoit jingkhiah, ym don ba lah ban wanrah ka jinglaitluid ha phi bad ha nga, ko hynmen ko para, lait noh U Trai. Dei namar kata ka daw ha kane ka sngi, ko hynmen ko para, to kein da kata ka jinglui lui ka mynsiem, da kata ka jingskhem jong ka jingngeit ka jong nga ka jong phi, da kata ka jingshaniah ka jong nga ka jong phi ha ka bor jong U Jisu. Ha ka bor jong U Jisu, ha ka bor jong U Blei, ngin ong hooid ko Trai, nga donkam ba men wan ha ka jingim ka jong nga. Nga donkam ka jinglaitluid, namar nga tip ba ka jinglaitluid kaba pura kan wan tang na me. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi to kein ngin ïa duwai, to kein ngin ïa kyrpad ïa U Trai ba un kyrshan ïa ngi, ba un ai bor ïa ngi ba ngin ïoh ka jinglaitluid ba pura na ki jingshah teh mraw jong ka jingim basniew bad ka jingim basniew jong kane ka pyrthei. Ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom, junom. Amen. To ngin ïeng, ngin phla ïa la ka jong ka jingngeit. Nga ngeit ha U Blei, Kpa uba don bor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist, u Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap bad la tep ïa u, la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap. U la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta u wan ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. 370. 370. To duwai ko para, bad ko hynmen jong nga, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long ba pdiang hun ha khmat U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai un pdiang ïa ka jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom bad ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ngi tyrwa ha me ko Trai ïa ka jingai kiba me hi me la ai, ba kin ïeng sakhi ïa ka jingïarap jong me ïa ngi, ka jingthaw kiba ïap bad kiba pyntreikam ruh na ka bynta jong ngi, ïa ka jingpynkhiah sha ka jingbymïap shuh, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long ba shong hok bad kaba dei ka dei jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me ko Kynrad ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut. Namar me la hukum ïa ngi ban ai ka nguh ka dem jong ngi da ka jinglen lade, khnang ban pynduh bor ïa ka jingsarong jong ngi ki nongpop bad pynlong ïa ngi ki nongpyrthobud ïa ka jingsbun jong me, haba ngi ai lem ïa ka jingbam jong ngi ha kiba duk. Bad kumta ngi pyndonkam, ngi pyndonburom ïa me ryngkat bad byllien bad ki angel, katba ngi pynbna da kawei ka sur ïaroh. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki ban, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Da shisha me long bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la la ïabam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit, ryngkat bad u Francis u kpa bakhuid jong ngi, u Wilben Marwein u bishop jong ngi, ka kynhun ki bishop bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïathiah da kaba kyrmen ha ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid, u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Amen. Kumba la hukum ïa ngi da u Nongpynim bad kumba la hikai ïa ngi da ka ktien Blei, ngi nud ban ong: Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pynlait ïa ngi na kaba sniew. To pynlait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh, ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ïa ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingrap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me ba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ïa phi, ka jingsuk jong nga nga ai ïa phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei, katkum ka mon jong me, ma me uba im bad ba synshar junom la junom. Amen. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To ngin ïa tyrwa ïa ka dak ka jingsuk iwei ha iwei pat. Ka jingsuk bad phi. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei, ha khmih uba kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei. Suk ïa ngi kiba la shah khot sha kane ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long uba shong hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang ka ktien bad ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Ka met bad ka snam U Khrist kan ri bad kan ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Jisu ba ïeit, 1000 nguh na bynta kane ka sngi, na bynta kane ka kyrpad kaba me la ai ïa ngi. Khamtam eh ka jingwan ka jong me ha ka jingim ka jong ngi lyngba ka met bad ka snam ka jong me. ïaroh, ngi sngewnguh, ngi don burom ïa me ko Jisu. Ngi ai nam ïa me ko Jisu na ka bynta kane ka jingbha ka jong me, na ka bynta kane ka jingsbun ka jong me, na ka bynta kane ka jingsngewrit ka jong me. Ko Trai Jisu ba ïeit, ha kane ka step sa shisien ngi wanrah ha khmat jong me ka jingduwai, ka jingkyrpad kiba ngi la buh ha ka Mass kaba khuid na ka bynta i Bapla Lyngkhoi ba rakhe ka sngi kha ka jong i. Nang ai ka jingkoit ka jingkhiah kaba i donkam ko Trai Jisu. Ko Jisu ba ïeit, ngi duwai na ka bynta ka ri ka jong ngi. Ba ka ri ka jong ngi ka donkam ka jingisynei ka jong me. Ai ha ki nongïalam jong ka ri ka jong ngi kata ka jingsuk ha ka dohnud ka jingim ka jong ki. Khamtam eh ïa ki paid jong kane ka ri ka jong ngi, ba kin nang lah shuh shuh ban ïatrei kum shipara, ban ïaim kum shipara, ban seng ïa ka ïing ka sem ka jong ngi ha kata ka jingïalong kawei, ha kata ka jingïamap, ha ka jingsngewthuh. Ko Jisu, ngi wanrah ïa lade ha khmat jong me baroh ki jingkwah ki jingthrang ki jong ngi. Jisu, ngi wan aiti ïa lade ha me, ïarap ïa ngi, kyrshan ïa ngi, ai bor ïa ngi, ïalam ïa ngi, tim lynti ïa ngi, ban nang ïoh ka bor jong ka jingïeit ka jong me, ban ïoh mad ka jingisynei ka jong me ha ka jingim jong ngi ba man la ka sngi. To ngin ïa duwai. Ha ka jingsbun jong me ko Trai, to pynkhuid ïa ki dohnud jong ngi, bad to pynthymmai ïa ki da ka sakramen na bneng, khnang ban ïoh ïa ka jingïarap na ka bynta ka met jong ngi mynta, bad kumjuh ruh ha ki por kiba dang wan. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Pdiang ka jingkyrkhu ba kyrpang ka jong U Trai. To ai ko Blei ba isynei, ba ki paid jong me kin neh barabor ha ka jingïeit ïa me, bad ba kin ïoh barabor na ka jingsbun jong me ïa kata baroh kaba pynmyntoi ïa ki. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. To leit suk bad ïeit markylliang. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Nambar 66. 66. Burom ha u Kpa bad u Khun, ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long ha ba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ngin ïaroh ïa u Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.